Hakini kisi bangi imba menta kaba kajing snio bat kajing le don bor kadang gandai seba pelat labarong hakajala jongi hakiwe kiwe ki jala jong keri India bat kapertehi borok kawe kaba ka Christmas kamdai kumjo ya baro namar balai la ong kumta don kijaka hapo keri India kidang ya kesaj ban le kemen ya ka Christmas na kajing penuit pentot ya ki paj rungat Kristan ban celebrate ya ka Christmas. Dak ba penjot penpra yaki decoration ban persya yaki Kristan kalong ke ba bam sngau tanat ban up ne ban yo sngau yaki we ki jaka ne ki long yeng ki ba ban mat yaki jing sngau si ki badon cha hospital ki baban ka jingdok bat ka jingle kemen yaki Christmas dak jing tiang na kata kata laong ka Christmas kamdei kumjo ya baro ki don shibun ba ki daw hakabede bar ka Christmas hadrai kene tang kendiat ngala ban pensengau shepi bat kumban sukadeu kendiat ka bahaka atposal trik mentau punai arjar posan kawai ka jingjia hakanong ba Rajpur ka baha bapo ka jela Chhattisgarh ka ba lasya penjot penpaj yaki decoration jong ka Christmas ka ba ki riunget ki bedon chithe ki dang kham duna nojor kumangi shene nakata kadau ka Christmas kamdai kumjo ya baro ka bangi yo ban celebrate shane lane ban le kemen shane kalong compare na shithe bat ki we ki chala jong kri India kumjo ka bertahi baro kawe ka Christmas kamdai kumjo ya baro